Iro itry sesin pat ngai ke blai pi paro kerteng ke badan portam ke jongo jisu te hari ke video ngakwa bangan ai men sim ya gitu kiba kwa ban e jorong usnyo namar don ki jat snyu kiba dukut no steng kim yo lat re ban e jorong lane pi pat panat usnyo lane pi hap snyo lane kisnyu ki hap tang ba ki mi shu te kaban penmi snyo te philayu hi kini kita wai ki jongi ki rap bah ban penmi snyo lada pita ha karukom ka banga ngabatai te tang badan pada mi ru uhap no te ban laj e ka jing hap snyo ni na penmi do to powder pen senge jing ha te haji syang ala de ban ben bah phi snyo jonga tang ba ngaru ya la de bangadang ya lenti ngam patip re mdai re bangalata da ki bon snem te longam pada tepi nama bu ble udang su ai ngau ne powder pen senge ji ha te ondang alata ken dau ne powder pen senge ji ha te ki snyu ki las dang ban duna ken ke jing ha te onda la duna tenga e no ken nama ba hap shu te hen re ha ka por ka banga klempoi perkhat hap biang ken onda hap ngahap an khap leng kot biang hatu hang ne ngala pang ba ka besim na mal usnyu la he re ula hap tengah shifting yo stang padan mada stang shani dang biang phi ada uleng kor dang biang re dam don snyu nang ni te jinjar te dala don nang ni te la laj slen te itnat hi te ngala lek khap leng kot no te mentapan kala penlong yang ngaba man la katiyo ngam ju sange te onda uble ula ai sakani ka sapan snapa de kani ko umpnia penjanyo le te ngala penden kam na do hena baru powder yong te dan pergi penden kam do hena baru powder pen senge jing ha te kini kisnyu la da kini kisnyu jong phi ba plot phi khle khambun te phi sedang shonang ni ka tu ta hena lan be kum to pendai lut kini ber khot te kini kin sayo bor kin saklan tapi ai u hena pat powder yong namar how to powder yong ngala ai pun chat ki khambat ki bom tiba pon jat nem to te philata dur kini par khoi nem philak lan pan em te kini kisnyu jong phi kin sayo bor kin sayo bor unom dekut chure to unom dekut chure bat un baru kumbalong usnyu jonga menta umpar kyang bahare phinam ithu re ba u pharnai na ba udang chi te umpada umpar kyang re pesani le dang udang chi to yem te kamon pita be do tu hena ba powder yong man la katiyo kumbang le manga tekat nami utayo la nang duna nga ma chua nga hap be ken ar spa lai spa san spa hisen hap manta pada hap shipotli e kata ha por bata umpniang tel dangam ta umpniang le hap shure te ngala yo biang ban e jrong kumni tangbang ngala sngu thu ken ba usnyu udon kam jing bam bet kumbangi bamja te kamot hisen steyo da phila be ban le te kamot phila kan ban e jrong yo usnyu jong phi te nga man tap ngalarai banganom e shure ken namal danga e unsa hap biang ken te kamot uni hena don kam be ken ban ta man la ka yo te da phikhle lang kum to ba tu ka jong tu powder yong te kapen baha ken ni kisnyu te ken mau ru wat ju ken ther wat nom sar re por badang chi usnyu wat nom kalan e da ka jan chu kalan kum to chu le na kum to kamot usnyu jong phi un sabha unnum pat panar ken henre ka tu ka jingken ther ka jong phi don lagi ba klan pelan ni ka jan kum to ki ken ther kum to ta kamut uduk kan usnyu pat panat te da de ba phi la pat panat pat te phalet khap no ne ha po beauty parlor la ne phi la pha kha ki parlok ki jong phi khap no tan ki ti pa pat klan ba ha da ka tu ka phniang jongi la ne da ka tu ka hena bala khle powder yong te usnyu jong phi un sabha pat bat kat nang mi utayo pinyo iba usnyu ju fiu la khlan bor ma usnyu ju nga min chwa julong re kom ni utlat bor ha usnyu ju nga bo shu hap be bom yo lat he re ban e jrong te hen re menta pat ngala panon kam hok ba yo ni u hena te la don ru banai ken menta ngam ju e shu te ngala yo biang ban e kom ni ta nget menta te danga kwa ban e sha du sha khawa ru ngala la hi ban e ma bale ula shu hap shi photli e te ka ta te ka ru kom hi ba hap hi ban hap te la klem hap ru kum no te kisnyu ki mi thamai ru ki bon ba te kwa ban ni thui phi ba ka ni ko pniang nyu li ka ban ni mi thamai menta kap yarap ban penja nyu li ru ka harapan penmi snyu ru te ki ba
kuah ban pen misnyu shim beda ko peniang misnyu ki ba kuah pat ban ja nyuli bat ban bat na benta ban misnyu shim beda ko anika ayu shim beda ka nika peniang nyuli hi tiken mau ikani pide ban shim tin namap dan arjat tum kine pi takata dan ko to ko wai ka ba pinnam la raban itho ba kam dei rekani namap kadan arjat te shim beda mat plan kane ka best ba kane sa chwada kane shuwa pin ta ek peniang nyuli ne ko peniang misnyu ne te pide ban kluj be kum to hi kum bala ju hi kai tang ba wat ju ban kluj ke hido ban da inkong tikini bata peniang nyuli te phiap shim beda ka shampoo ka jongi te ka shampoo ka bamenta ka lasbo bah te wanam khuslai re te ngamen step ngala klan chu ngala le chu ka shampoo hani po kli ngala e shwa ta bakkan mau ka khmat de ban ya da ba na ka sabon hi ban na ka shampoo ya da ka khmat ni ha ban ya da ka khmat te dala dep klan kum to ngala e hang ni phang ar phang kum to nga shut baniat chwa na dep shut baniat pat ngasa slek li pat ken te ka ja ka tu ka jing dat ru te de bakatat ka kli ru de bakaya rap aju slai re hak por ba dat baham to phila tro de kane ka tu kum phniang ka bakloi pa ba to te kishin rang te nama phia le ran ba ban ayu man saw te shim be kum phniang panjan nyole shim lang ba ujing di ba ka shampoo ba ka snat te kin thai ki ba kwa ban khyak loi le lang ba ujing di kum ba le manga ba hena ba powder yong ba ai namar tang hisnem luksan da dep nang to phinam luksan shu te ki bala yo khya ru kin ye tho yenga ba phinam ba unom mi shu lano ru namar ba da phila penan kam kini kada wai ngala ba tai ru phin le kum no kamot hadin ba phila kwa ban e ni kum phniang ro le le re unom mi shu ru unom mi shu ru ken unyu le tang ba da phi kwa pat bu nyu jo phi un bha sin stio te ta bet ken khnang ba usnyu jo phi un nom hap ra ken un rben bet te kham tam u hena le ngai i tu para jo ngana du dang ret hadu menta isumar bet na du dang ret menta i la jan dan sau post nem isumar bet ya usnyu kan han renga pa bale bang stang ni ngam ju sumar nga that ba menta phnya ro that nga that ba te yo don pat ki ba thai ru ban ta phniang phila ban phone nga ngan ple nga da u powder u ba la da phen ta phniang ru u bas u ta powder phen le ko male hena hi te le tang sin studio te ko usnyu jo phi u la bha la da phi le kum ta ru tang ba nga tel ding kham stona ta ka phniang hi bat u hena bat u powder yong te hen re den pat ki ba thai ban ta phniang te u don u powder u bas ba phila ban shna kum ke hair mask nama da phile po ki beauty parlor ki shim rem ba te ban le hair mask ban le hair spa ne ke ai yong ki tu ki rem ha te da phim ki ki jong ni pat nama ba ngam de ke reu shim ka bu te phin yo ha ka dor ka tat ha te phila ban le hi hayeng phim dan gam ra ban ki khuslai te nama la da phile hi ru phin bun kam te na lo kata phia ban thi hi ki tu ki jing dan kam par khwat te na ngi pat ni la ban le kum to te u belong powder u phi shukle bet kamot ha ka dor ka tat phin kham sok kan tem der ko po ki beauty parlor te ki shim rem te ha po beauty parlor te ban kum to phin khle ngam to kasngi manga she pen khle kini ki bri ru ki la shim sha e te ngam shim ka bu ra phi nga shu shim tang ban ye im lang hi namar ba ngan yo ban pen ya ka kam ka jong uble lang ba kini ki phniam yo ble ki suk nyo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itra